Khubor menshua ban penyap yu brio la ka dei ka thma ka dei ka waitlam ka bala ban penyap yu brio agini kisngi nan shu ka waitlam la don dagi sulai la don dagi rifle ki don dagi AK ma ki ba khampau agini ki por ki ba menta bagi sipai ki penon kam ban penyap yu brio ki don kam ya kata ka atiar haba ki le ban ya le thma bal se phla iru kumno ba ki le thma ka por mendai kiwan baik kum tu para beliau berjadung yang mat kadai tangka waitlam kapala ban penyap yo beri ho ki don segwe di atiar ndai kawai ni ki atiar ki baki ki penan kaman penyap kadai bet ka waitlam tak dah kan ka singi kwa ban kren ya kata ka atiar ya ka boleh kwa ban ifi ya kata ka waitlam U Mynsiem ka balong ka ktien ka jong blai fidan am ya kan ka atiar fidan am ya kan ka atiar kan mau ni ka wai David haba ulai ile atma ulai bal ura ru ikani ka atiar fin pej bau Goliat ura shisai ta ka waitlam ka jongu ka waitlam ka badu ui ka ba he adu kata reu David khlam ra ikanu ka waitlam reu don ka waitlam ka ba kham sher kai ya kata ka waitlam ka jong Goliat tading ta ka ni ka sngi ya kwa ban kren shapang ka ta ka waitlam ngai kublai fi wei baro agani ka por haga kerteng ke jang Jesus Christ ba ngadap da jing sngo e chi shai fi da jing sngo commandro ya ka ba fi snap fi sha skor ke ktien ke jang blai bat ya ka ba fi sanru aga ktien ke jang blai ya ka ba fi dapru da ke ktien ke jang blai ka ba long ka ba don kam e aga jing em ke jang fi ka ktien ke jang blai ke de ka wei ne ki atiar ya ka ba wei po wei u banget u ha bandan na kwa ban kren ni ka subject ni ka ski ka don ro ka jingpen banana ka liang ka jonga ba kata ka long ya ka form jong ka Bible school ni dang ai menta na marngin sedang pat ya ka batch ka batamai tading tala don napeng jong fi ki ba kwa ban puli ha ka ni ka Bible school pila ban join pila ban wan ban shemi ni ki form ba ya ka ba fin yo ban ya puli lang ya ktien ka jong blai ha ka ni ka jaka ban ni don hang ni ban ai ka ktien ka jong blai ban hikai ya ka ktien ke jong blai khnang ba finang la ban san khnang ba finang la ban long kita ki breu ki ba dap da ka ktien ki ba dap da ka bor ya ka ba fila ban le e na ka ban tau trai ya ka ba fin le ka prthei ban ya lap ya ka ktien jong ka jing shisha ba deng tangi invite ya fi ngi khat sngo bhai ya fi pidon ya ka jing ang not ba fin tip chu ya ka ktien ke jong blai pila ban wan ban shemi ki form ban enroll ya de ha ka Bible school jong ka Potternet Lam ran shak office jong ka Potternet hang ni open Nongthymmai Nongkhryiem ni don hang ni bat ngi nge ba ngi la ban ya rap ya fi ka form ka dang don pinang la ban wan shim na mar bang ni sedang no ka batch ka batamai hang ni ki banai ki ban wan o u blai un kui fi bang ngi hang ni ka sien ka montaru shibon pinya join hang ni ka Bible school utrain ka kui fi na kwa ban kren no ka ktien ka jong blai hang ni ka por ka ba menta kung mga laong ipi mene bau Goliat habuan wan ra da som da ka waitlam ka jungu da ka ste ka jungu banyale yu David de shipai ba he de shipai ba la yo training de shipai ba kraw de tau knaret Henry kan mau wi ga wei kan mau ni ka wei na kwa ban kan mau fi nga yo in ka jingpen shai ga sngi u soitanam habuan banyale fm unum wan ho da ka ba u kin sting fi fin de pay ka ktien ka jong blai fin pay do fin kan mau yu paro haba u paro u pa ya ki shipai jong u ban le kembeng ki Israel u klam ong actually ka le kem gum to u da pen kre ki shipai ka jong u bagini ki shipai ki da pen kre ki waitlam jong ki som ki jong ki ste ki jong ki bat ki da le ru kumba kin da le thmata yeno kin le thma ye ki Israel ki bamdan ka kti sudah ka kejat sudah len pen ndon tang ba kini ki shipai jong u pharo kim shim la shim sting ban yale ki Israel ki yong bai bangin yale da ka thma ya ki bangin tan mrao biang ki shakari Egypt kim shim la le da ka ba ki shuken sting ki le da ka ba pen kre kan ma ka ni ka wai bo soitan hawan ban yale fm un thik kumba ki shipai jong pharo ki wan thik kumba u Goliat wan ban yale ya u David u Goliat u klam kin sting u David la dawi I ka sai su jong David jin shao la de ban lot lut barak khoi ban yele da ka kti de riam u da wan ra da ka wat u da wan ra da ka sti u da wan ra u ta sum jong
banyele u David magkwa benong fi kani kasngi menta ka thma am kam dei ka besok u soitan am daga bor chung u baro badak ta jingdan chung u baro wan banyele fi magkwa benong fi kani kasngi fi dan empat ya ka atiar ka jong blai David umdan ka waitlam ka bakan jado umdan ta ka waitlam ka ba yula ban yu I ne ka bala ban bat umdai udan ya ka waitlam ya ka ba mano klem dan ba yu I ya kata Bakan mau kini kawai, David ushim santli mau. Bagi kita santli mau ngakren. Ya santli dekat nak Bible. Pidan am santli dekat akan download ke jong pi. Ngakwa benong ifi lada pi pidan am. Santli dekat am, tang shi dekat la biang pan peliem yau syaitan. Lada pidan tang shi dekat rute la biang. Dari bon sien am tang santli dekat ngimdan akan download. Ngimdan ni kata ka bangila pelang lupa. Ia ka bangila shim na kata ka Kai ka ka kran em ka ka kran U Mynsiem ba khoi mar ka ktien ka dei ka bala tho ya ka bala persat U Mynsiem ba khoi pidan em ka ktien ka jong blai la fidan tang santli ki dekat em haga ka singi em kala biang fi namar la syaitan wan mat attack fi em fi kawang tang ka wei ka ktien tang shi dekat la liem tadeng ta ba syaitan wan man pen choi U Jisu shi dekat wa U Jisu la liem syaitan wan man pensoi ninkong wan man attack wong pen kelak pu ni mau la da Malaysia kun jong blai Jisu ong na balatho kadai ka waitlam Mynsiem da Jisu mat da ka ktien ka jong blai ong na balatho bom na ruk pu buri un em re da ka ktien baro ka bami da ka shintor ka jong blai umat sin mat ko thoi kadeng ta sa ka ba sa balai da Jisu ong na balatho but de hang ta ka kwa ban ong I fi ka ni ka sngi fi dan em ya ka ta ka balatho ha ka do not ka jong fi Shim ya ka waitlam U Mynsiem ka balong ka ktien ka jong blai shim shut ya ka man la ka sngi namar ka ni ka waitlam dan ka man shut la film shut ro ka sarang no la fil ala man chua ki dekat am revise ya ka shut biang sai sien kran ni kita dekat ya ka ba fil aju pule man chua pen kan mau biang tap ya ka hapo ka tagal wasni ka jong fi kalau smi ka download ka jong fi tap pendap ya ka namar ka jingele ka long man la ka sngi What them can sting fiong ka biang la da ngam dan makana kti ngam kan mau kti juble shu biang ka biang em abu puli ka kti juble da kan mau nagano ka lenong nagano ka dekat nagano ka kitab nagano ka shiti nagano ka gospel nang noru kan mau bal pila ba dog syaitan nagata ka dekat nagata lenong nagata kitab nagata ka shiti nagata gospel ka ngam da syaitan na balato tang shi dekat tang shi mau la liem Goliat kadai dan ko abang fi ni ka sngi Wat nom ken sting mar syaitan abon ni le FM wan da ka ken sting piru am pi le syaitan am wa julai kti thli pen kre ku syaitan wan u som da ka wat da ka ste piru wan da ka wat lam Mynsiem ka balong ka ktien ka jong blai ngapen shilor fi ni ka sngi tadai ta na ka por ngapen ken mau bagadan san pu artli kita yo ha ka si snam dan fila tang ka wei ka dekat Hakishitio, tang kawai dekat te. Hakishitio, kamu la takut senam bila alasan pu artli dekat. Bagatar ko dai ngakren yu bajai tu tam uba kinsting ke ktien ke jong blai. Ko abnong fi ne ke ski shimkia pa penchong dor bai ktien ke jong blai. Pelang ke donot ke jong fi. Bala fi la penlang. La syaitan wan menile ke jim jong fi. Wan menile ke yeng ke jong fi. Wan menile malaga ski. Pinjop kawang tang shi dekat. Goliat kata ka jimpen syai kala liam lendang Hamadan tadeng ta da kata ka waitlam hi pila ban mat ya ka kli ka jong u syaitan pila ni ka waitlam ni ko abon fi shim ka waitlam jong Mynsiem ka balong ka ktien ka jong blai fen gan ma bu Jisu ru haba Ukren kami ka waitlam na ka ktien ka jong u yones haba u Jisu hagi kitab jimpen pau UI banak shintur jong kami ka waitlam bar liang serti banap ngan puli ka ni ka por jing pen pau ka ni ka lenong ka banengkong ka ni ka dekat ka ba khat riu ka ong bauladan ha kti ka man ju nyau ki klor banak shintur jong ka da mi na ka waitlam bar liang serti banap ba ka khmat jong ka long kum ha ba ka sngi ka ting shan ka bor ba jong ka nak shintur jong ka da mi na ka waitlam bar liang serti banap baka de ktien ka jong blai ka mi ru na ka ktien ka jong Jisu
ka waitlam ba arliang serti benap ya ka waitlam ke jong fi man laga sengi shut ya ka man laga sengi pen pernah ya ka man laga sengi revise ke tin jo blai man laga sengi kli ali de ka not li gid khat ngadan hapo ka do not persang man tho ru ka not li fila pen stam ile de man ngai de fila la buon kalau ke jingkar ku ya pi pada kata ke jingla ke jong fi pila ban sam ru ya kita ki wei ki badan kam kan ya ka tin ke jong blai barang ngai utrain kar ku fi barang kwa am chai fi ke sengi ru bo goliat dei tang ma u ho udan ru sa saungut ki wei pat ki para ki jong o dei tau David la pen kre lepasan la da William Goliath la da wan sa kita ki sao un kawang wei mau ya kita ki saungut de ki para ki jong u Goliath ta da David long well equipped ula pen bit lu pai la di ula pen tebet lu pau ula pen kre ji sha ban ye le wat kita ki san ngot ru mo sai kita ki wei de ki saungut ki para ki jong u Goliath ngai dran kar khu fi ke ski ngai fi apdiang ke jing kar khu bang ai Mynsiem mi pi ke ski shut ye ka waitlam shim ye ka waitlam ka balong ka tien ke jong blai thap ye ka ha ka sop ka download ke jong fi but say ye ka ha fi don kam mat ye ka ha don kam mat ye ka jing ke jing le mar ka long ka waitlam ba arliang serti banap ka balong ka tien ke jong blai penon kam ye ka man ke ski ban penlim ya kita ki but thap ki jong baman dwai kan ka poram ta jong fi bo traun ai fi ka bor haba pi pule ka tien fin sngok tho bara pi pule ka tien fin champang kwa ban dwai nam ta jong fi kan ka por trai ne ka por ngai ngo ime ko pa ma ai ngi ne ka tien ka jong me ablai ka tien ka ba im ka tien ka ba shisha ka tien ka ba long waitlam jo Mynsiem ka tien ka ba im ba ka tien ko trai ka ba yap shu lano ka tien ka balong bom je kot ablai ai begini ki kon ki jama ki shim ina ka tien ki da tap ka ha ka sop ko tra ka sop ka kleni ka donot ka chongki ba ki da tap ha ka donot ka chongpi ya ka tien ka jong blai penlang sibun ba finlong ki ba ruspa finlong ki ki breu ki ba dap shisha da ka tien ka ba fila ban penon kam da ka wan ka ba kumno no soitan fila ban sai ka ka waitlam ban mat ba kan kut ar liang sendan kita ki jing pen shoy ki jong bomman kam ka tien fin la ban em ka tien fin la ka man le mo jisu ang la fi ine anga ba ka tien jonga ka ine api ya ka e barok fi man pin pan de kan long fi fi don ka tien ka jong blai la tikna fi don ka jing jo dwai ka khu fi fin shim kya ya ka tien jo blai fin pule fin so tho fin pule fin champang fin pule ba ka jing mot jong fi kan pule ba fin i ta ki e ki ba kraw ki ba don ha ka tien ka jong blai ki ki ba men toy ba fin champang ki fin yo pdiang ki fin yo ban pelang ki ha ka download ke jong fi ka ngai dwai nga ka khu ba tin jo blai ka da shai hi sha tin jo blai ka da champang hi sha ha ba fi pule ha ba fi study ka ha ba fi penon kam ye ka tien ngai fin yo sha ka jing sha utrai ka khu fi ha ka tin jisu amen utrai ka khu fi ngin sai champat blai ki jing so no kat ba fi kan mau i bang la pen tip maneru sipang ka form jaga bible school pila ban shim no kan baga por kadang dan ublain ku fi ku blai shibot amen